Kendiat abapai syakai jandren dia kalong kawai niki jan kabarem doar hadu kata-kata. Hang ne hari lum kasi bat jan dia. Balatanya kana uksai rendia ubang iyo na kajing sop jong uknyang ubang ikot unyang rendia. Bat une ujat knyang ulong ru uknyang ubabang ban bam. Bat don bun ru ki yau kasi ki badi ya u. Bat ki ba penlong cinta akababam ja lane hagino-gino ki benta. Namar ulong ubabang hadu kata-kata ban bam. Hang ni hari kasih jantia kejongi. Kajaka kabagi yo i usai rendia kalong kababon nagi tain boy. Habun ki shnong boy kiri ya unyang rendia ki beriu ki bari ya kini ki kenyang ki tung kenang ya ki ding rendia ha pelau yeng ne ha kber. Bat dai ki sla jong ki to ki ding la besar bala ai bam ya kini ki kenyang. Kambon sin ki beriu ki bari ya gini ki kenyang. Kim dadon jaka bakar pang bakin bu ya gini ki kenyang. Kiri ya ka hagaju ka yeng bagi syong kisa. Balajan borok saudong ki kenrok jong ka yeng. Kisla rendia ki sedien. Bat ki wakum ki lama syerong. Ki kenyang ki par keleng bat ki bam artat ya gini kisla. Katu kat nepor anda gini ki kenyang ki la im kumne hagajing sumar tik patik. Ki sop ya la de kom, ki beriu ki lom ya gine ki sop bat ki shet ya ki ha ka tanam, na gine ki sop la ther ya uta usai rendia bagi ong. Don bun ba ru ki beriu ki para samla ki kentai bat chindrang. Ki ba hika ya la de banang ya ka kam ther ksai, bat ya ka kam tanjan. Ki to ki bala jumlien ki la tibet pha, bat ki nang bantan bon rukom ki jajan. Na ka bantai ya la de ne ki ba yeng ne ban lek di hayo hahan. Habhoi ki don ki jat ding ki bala ban yo ye ki jat rong ban wi rong ye ki ne ki ksai. Kine ki rong ki long ki bane klem blat no satya. Ki to ki nong tan jan ki tip ha ye ki ne ki jat ding bat ki rong. Bat ki nang ru kum no ban pendon kam ye ki. Ha ki jan jong ki baki tan ki kle ye ki ne ki ksai rong. Kat kum ki jat jan ba ki kwa ban yo. Ki jan ki baju kham than ki long ka rendia stem ka jan ka ba ki ju kham pendan kam ban tap mo kli ne ban sing it na sing kai da ki riu temen ki long shwa man shwa bat ka wei pat ka long ka rendia tlem ka ne ka rendia tlem pat ka dei ka jan ka ba kim khle ksai rong ai henrei ka bali suda ka ba ki pendan kam ban kop kum ka jan kum ka rukom than jan rendia ka long ka ba shitom shibon Namari ki kor tanjan bat ki ksai idai ban syupriang hamadan. Kanong tan kadai ban syusyong kenrong na syong lingeng hamadan bun kenta. Kalong ru ka jingtray ka ba simpuar si kadai namar kini ki jan ki syong rem sibun bantin. Usai rendia ulong ukenjak sai rusom ubabha bat ubajwat sibun. Ki jan balatan da une uksai ki long ru ki basaan bat ki besya. Henry namar bagi long ki bapuk sai lada om sumar bha ki kloi bha ban kha jaklia ha ki to ki basumar kini ki jan ki ikerdor shibon bat ya kini ki jan ke babon sin la ju pendan kam ha ki por menshwa wat adu mentaru da ki long shwa man shwa jengi ki mei temen ki jongi babon sin ha ki jinge sang ba ha ki jinge sang ren ki long kimi jongi kat aduk menta ki dang tap ya kene ka jan rendia ka balong ka wei ni ki jan ka ba rem doar haduk kata-kata hang ne hari kasi pat ka long ru ka jan ka ba i syong kun syong buram ha bala tap bat lapong da kene ka jan rendia ki babon le se ki baduk besuk ki nam yo ban thiet ya kene ka jan namar ba ki long ki jan ki ba rem doar kata-kata bat ki ba kor dor bat bun pat ki long ying ki bladon ye ki long shwa man shwa ki mei temen ki bladon lepa nadu henda hintai bat kane ka jan la dangi nang ban sumar da ki photli ki snam kam shimla lip satya ki rong ki rob bat hadu kat menta babon ngiyo bagi di hayo hahat henry kador jongka karem hadu kat menta menne